Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District Unit. Kalalay banjureb ya ka surok PMGSY ka pinyeso ya ka snong umling bat ka snong umling lambrang. Ka FKGP kalalay banjureb ya ka ni ka surok nakadaw ka jing pinslam jong kontraktor ban pendap ya ka jing siangrong katkum ka puar balabu dak sorkar. Hakani ka jing lay jureb ya ka kunhun jong ka FKGP layalamdu Vice President jong ka North Khasi Hills uba Marshal Dingdo bat President umling unit uba Banroy Walang. Ni bangi layo lat ni ban nyadon kat bat ni ha kan negas ni bangi penpau ya kan negas ni jongi kum kino snong ha kan negas snong ambil lembrang ngba uni usurok long ru betlum ha kayo akot ha kayai kayang kata kada gajin penpau ya gajin jongi kum kino snong ha kan negas por penpau ya kan negas sorok mentala santelikis nem pala ya kan negas sorok handai kani kesorok hadu mentah kan nampak dia kata kada gajin jongi kum kino snong ha kalai kawan ginjar ya uni usurok bangi mat sibun gajin ha kalai kawan kamtam ki kali ki motor ki briu ki biak ya uni usurok kamtam ki kena school ki mat sibun gajin ya uni usurok ha gajin koram jong kan kalenti kesengkin nampak kan ka jingbom te bah uni kontrak hadu mentah kani kesorok jongi kalong torti kata kada gajin penpau jongi kum kino snong ya gajin ya gajin jinjar jongi hagan kapor dengan pau ya uni kontrak pa unsa pendep kamkloi ya uni surok nang ba ki paiba nang snong jongi kilong ki ba suk hakalai kawan hakayai kayang haka kamyap kamim kamtam haka pang kestom kata kada gajin bangi kendu ha uni usurok te nakaliang jongi kum ki nang snong ikat pajur ya uni kontrak un pendep kamkloi ya kan surok nang ba ni nang snong ni yo ban lek ya uni sorok ba nyela ban lek suk lek san ba nyela aru ban nyai ban yang kata kade ke jimpen pau jengi kum kino stong kan ke po te ndek kum kloi nang ba jimpen pa kam sok jengi hoi ngakan mau ba adon hi ki seng lok ni bat ki seng sama stong kila lek ujor ya kan ke sorok ngakan mau kila lek hi na ke seng lok ni na ki seng dio ngakan mau hi kila lek sha office jong ke PWD ndai nak liang ka office kan nampak lek aduk mentah pat kam nang simkia hiru pat kam tam yau ni kontrak ba treya kan ka sorok kata kade ka jimpen pau jumi na kaliang pat ba kan ka po ngin na kaliang ka snong uni sorok la yo na skim PM JSY te ngila yo aju ajak pra ajak handai aduk mentah kam pat dep te ngal pat yo kontrak un sebab pendep kam kloi no kata kalong ka jingkat pat jumi na kaliang ka pat ba nang snong jong kam binong prang basan kilometer so hakan ke por ngi na kaliang jong ka seng FKGP North Khasi Hills District rangkat ka jingya senran lang jong ka umling circle hapo ka jingya lam jong Banroy Walang rangkat ki khot ki aktif member jong ka circle hani por ngi penpau ya ka jing sngo diaw ane ka jing sngo si ka bakrau na kaliang jong ka seng haba ngi yo sngo ya ka jing ut jing nam jong ka jinglong jingman jong ka surok kumba mengitip baga ka surok ka balamang leng baga central sponsor scheme ka PMGSY ka baling ya ka lembrang leng baga umling ter cedu sokpu hadin ba kum kini ki lightly ki snong nagliang kini ki lightly ki snong ka sokpu lembrang bat umling kilayo sngo ba lapen mang ya kene ka surok PMGSY ban upgrade ya kene ki existing ni penpau kini ki lightly snong ngas ngo benong baki dap da kajing snokmen teng henry pat kat banang ya kipor kisngi
hadin ba layat ke proses jong ke tendar akba bidar la deu ba bening mar baniang layo ben pentre kan ku surok ladang makla deu arjar khat phra khat khandai ke ba ka amount jong ka ladang makla hiru kalong skilai krur tam nipet ba kat ba nang ya kisngi ki por ke jing pentre jong ne kontrak kalong ke ba suki hadu kata-kata kebenikong baar long ke jing pentre jong u kalong i torti kalong i telot hadu kata-kata kamlong kat kum ka guidelines lane kata ka specification jong ka PMGSY bakade benlong kum mengi kiwe-kiwe gisnong kar kum tre ka PMGSY kalong ka bada isong kun isong khia hadu kata-kata ten re ngam tip ke ka bajia haune kontrak ke jing ka jong u ka penlong yu bon tre torti kum ne adin ka hande ka jing slam ru ya ka por ka ban pentre ya namar kata ngina kaliang keseng hadin bagi jing ut jing nam jong kinong song snong niwan ban pej ban khmi da lagi jong ki khmat ya ka jing long jing man jong kan surok la shisha hoj hakane ka inspection ka jongi ngi i bagi jing tre ka dang yat bat ngim tip ke ka rukom ka don ke kata ka prosedur jong kan jing pentre ngim tip longkhot ki tre la shisha ba tre ka no kam ngila de ban yat be kala don ka jing i teng kum station bakut ke snong ngidon sa ki nyau spa mitar henre hang turu umdep usiang silongkhot ui silongkhot ladau kontrak utre kumne dia namar kata hoi la shisha ban keren detail ya kan ke surok haka technical term ke jongka hoi nyimdei ki expand tang ba henre ngingej scam ba ka tanat piduldi kum ka implementing agency ngatrai ba nakaliang jongka department kidon kini ki monitoring bat ki vigilance agency ki ban pej ban khmi ya kan ka surok ya ke jingbit ke jingbiang ke jongka te namar kata nakaliang jong ka seng ngi bu ya ka jingkerpat ke bakrau une u kontrak ba un simkhia ya kane mau bun pendep kham kloi ya kane ka surok bat hakini ki sngi por bendang wan ngin sali kendu hiru ya u ii jong ka piduldi ban pressure yu ba un simkhia lam nakaliang ke jong uru bo wan pej wan khmi lam kum uwei uba don bentah kan ka tam bakan yat bet mo nak bentah ke jingbit jingbiang jong kan ka surok namar ngimla banlen ke jingwan jong ka surok kadai ka jingkerku ka bakrau ya ki nong song snong ka banling mo syakibun ki bentah ka ban pensuk ya ki nong rep ka ban pensuk ya ki nong pang nong stom ka ban pensuk ru ya ki khana school ki balik ki bawan ya lada kan ka surok kum mangaong ba lada ke jingtre jong kontrak kan long ha kan ka dur kemut ke ban jai ka lawe ke ban sawan mo jong ki khun ki snong ki hajar jong kini ki snong ki ba pendon kam ya kan ka surok te kum tahi nak liang jong ka seng nga sngo ban shim ya kan ka kabu ba lengba kan ka news and media ba kilok nong snong kin yo i ya kan ka rukom jing tre jong une u kontrak mo bat mo u dalade un yo i ya kan mo hadin bolai i kane ngangit scam ba ude ban sim khia kane mardor ba unle ya ka bodon kam man pendep kham kloi ha ka por ka babiang tenga thrai na kaliang jong ka seng hagini ki snir ngin sanang buddin susu rengkat ki rangba mo ngin sanang buddin ya ka nang bakan ya ka surok kanang ya bek ya genti mo kan kum ka de ban mit ya kata ka guidelines jong ka PMGSY lan kata ka norms ka jong ka ken kat kum bakade benlong ka surok PMGSY ladang ipet kumangan ban syu khendian kane ka site ka HPBing jong kane ka surok ru kamdon te kan jai ka surok kinang tua itu girut ki kiar ka H ka jong ka kanang tua te hendreng i ba kataro ki jaka mo jaka kimle kane ka HPBing kimle kane ka HPBing hendreng jaka ki le